15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ha ka jingdon ki electric post ha ka shnong Rngat kiba la sarang bad kiba la lah ban khyllem noh ha kano kano ka por, ka Jaintia National Council, JNC, Hynñiew Shnong Circle ha ka 27 tarik Jymmang 2026, ka la leit ban kynduh ïa u SDO ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ban kylliang noh kham kloi ïa kitei ki electric post. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah Mehi Rymbai, in charge secretary, u la ong ba ka jingdon jong kitei ki post electric kiba la sarang ka buh jingma ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng bad khamtam lei lei ïa ka longïing kaba don hajan uwei na pdeng kitei ki post electric. Nalor kata u la ong ruh ba na ka liang u SDO u la kular ban shim khia halor kane bad ban leh ei ei halor kane ha ki sngi ki ban wan. Da wan ïa hapoh kane ka office jong u SDO, da ïachem ïa u Sir Paswet, to u pait ïa kane ka kam. Te ne sngi ka jingwan jong i hini, hadien wa da ïoh complain na ki nongshong shnong jong ka Rngat ko hap cha kita ki thaiñ Hynñiew Shnong. Ha kajuh ka por leh na ka liang i da chim khia ïa kane ka kam, khnang wa u lait i na kano kano ka jingjia ba sngewsih. Te ka jingwan jong i hini to halor ka jingpiah jingpra lane halor ka jingurpait jong iwi ar tylli ki post kiwa em pon hajan jong ki ïung jong ki nongshong shnong. Te kane man ko ka jingma ïa ki nongshong shnong. Ïoh lehse wat ka mynsiem kiwa kordor leh ïa ki duh lada jia kine ki light ur lane hap ko ha kano kano ka por. Khamtam kam ha kine ki sngi ki por lyiur wa ka lyer u slap man ki ko jur. Te shuwa u jia ïa kano kano jingsngewsih wa na ka liang jong i kam ka JNC Hynñiew Shnong Circle da la ïachem i ryngkat wa ka jingthoh da pynskhem wa ha u SDO ntu wa to ki u leh ki mardor ïa kane khnang wa na ka liang ka JNC leh ïa ka Hynñiew Shnong Circle wa ka wan shong klik ki ko lada wan pynsmat ki u leh ïa kane ka kam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.